Ka Indian Red Cross Society Meghalaya State Branch ha ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la pynpaw ïa ka jingïarap bad jingïasyllok sha lai tylli ki longïing kiba shong ba sah ha Umlyngka Mission, kiba la shah ktah ha ka jingjia ba ka ding ka la bam ïa ki ïing ha ka 4 tarik u Kyllalyngkot 2026, sngi U Blei. Ka Red Cross ka la ai jingïarap lyngba ki tiar jingïarap sha kitei kiba shah ktah ha ka ding, ha ka jingïadon lang u Rangbah Shnong, u Bah Stephen Lyngdoh, bad ki nongmihkhmat na ka shnong. Na ka liang ka Indian Red Cross Society, la mihkhmat u General Secretary u Bah Andrew N Sawen, ryngkat bad ka Miss Badamanlin Thangkhiew, bad u Bah Albert C L Nongrang, bad ki nongtrei jong ka IRCS. Ka seng ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem bad jingïatreilang khamtam bad kitei ki longïing kiba la mad ïa ka jingeh khamtam ha kane ka por kaba jia kynsan ka jingjia kaba sngewsih. Ka kaba nyngkong, kane ka jingjia kaba la jia mynbar, ka jingpluh na ka ïing, ki jingsngewai, ka jingsngewai kane, ki don ne lai ngut kiba ïadon, lai saw ngut pat kim don. Oh, lai ngut kim don, mynta ki la don hangne lai ngut. Mynta, don ka jingjia. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Sawen, uba dei General Secretary jong ka Red Cross Society. Kat i kong, kat i bah mo, ai khublei kyrpang ïa i. Ma tang shu ïoh khubor, la phone ïa nga, ba in ai jingïarap. Ïa khublei bah ïa phi, ka ai jingïarap, kine ki khubor, kine ki tiar, kine ki tiar shet. Ka ai, ka jingïarap jong phi hi, kan dei ka jingkyrkhu ïa kine kiba thiah, kiba thiah ne. Kyrkhu ka jingïarap, por iba shem synshar, ïoh jingïarap, ka dei ka jingkyrkhu ïa phi. Khublei kyrpang ïa phi bah, U Blei u don kat ïa phi, ïoh ka met kaba koit kaba khiah, na ka bynta phi, ïa ka jong nga kum u bah shnong, bad na ka bynta shnong phi baroh kawei nga ai khublei ïa phi. Khublei shibun. Nga sa mynta ngin ai noh syndon i bah, ai noh syndon i tiar ïa ki briew ba don hangne. Ngi bym don pat, ngi sa sam noh ngi, ngi sa send ïa phi ïa ki briew kiba la wan send ïa ki tiar. Khublei shibun mo, ngi sam noh ïa ki tiar. Ini i Rina, oh, i Ivan, ini i Rina. Ini i Rina. Sama, sama.